Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Students Union Maulai Circle kala penkut no ye lempung yelek kai basketball ya kepada tip kum ke Maitshaphrang Khasi League Basketball arajara arpusau haka khat pratrik yo yong arajara arpusau hamadan basketball jong ka Maulai nong pedeng ya ka nam la do haka ni ke lempung la yo ra da ke Dubakh haka liang ki kentei bat ko Onyx haka liang ki shinrang haka jingye kun final jong ki kentei ka Dubakh kalala ban penlim no ye ka Dubakh B da san puwei la lai pu hundreu point kad ba ha ka jinge kun final ki shinrang ka Onyx kala job da nyo pu hundreu la nyo po point ya ka Dubakh kini kikin hon ki bla yo khori ka jing job kila yo ru ye ka song pisa ka ba mar sa po hajar tingka bat ki ma wan ba ar kila yo mar lai po hajar tingka ya ka nam most valuable player la yo khordo meban chadap na ko Onyx but ka lari hun warjri na ka Dubakh hagani ka skile don lang ru president ka KSU Sankme uba Lambok Star well marngar uba longkum kongsan harenkat ka jinge don lang secretary ka Meghalaya Basketball Association uba Donald Walang harenkat ki dikhot ka KSU but kiwei
Dubakh.